Kacingkentu Presiden ke Voice of the People's Party VPP uba Ardan Mila Basaymoy yau kertong ke Regional Democratic Alliance RDA ka kunhuan di Trailang pedeng ke United Democratic Party but Hill State People's Democratic Party uba Robert Jun Kharcharin ba unweng no yeladie na kabaya aireng hak election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat kapanlong khat khandai trek yong arjarap saw klayo ya kecubab na uba Robert Jun uba laong bakumba uba Ardan uong ya ki parti batamai bakim cupoi sheshairu kumtaru kanlong ya ka VPP habakran sigilat thai khobor den kecuan thap kerteng ilade bani aireng hakani ki election hakan no phai singi arpun rutrek ulber ajarap saw uba Robert Jun laong ba umka bani nia bur ba Ardan henry ka tei kecing ong chung uhi kalabyang ya u ini kun ya kani election da ki mat jura akaban yada ya kari ba kajam ru pada kajala akaban penne pensa ya ki riti justo de snap di bakar pang bat ya kendo siap bat kumju ru ya kaban kentiu ya kari ba kajam ru ya bang yat da kita ki mat jura ki babiang idon ke jingkemen bagi pai ba song senong den pediang ya kata bat om dai tan da ki mat ki jura ngin lek sisa election ngin lek ru sya election da ka hok bat ke jing sisa da kimat bat kijing bat jura babiang bat da kahok bat kijing sha nyam don kanu kijing abatin ba nginom dei ban poi sa katong hagan ko tomta nga don ya ka jinget ka baskem bangin job ya kan election nomor dipat ba nong song chinong jong ka Shillong Parliamentary Constituency kilong ki basta kilong ki basyampang bat kin bisa rangi katong da kimat ki jura bat da kahok bat kijing sha Nubi yo i Niko ngaya banyada ya gari ba kejap bro KNP kan wa khmat na idon kam banyada ya kendo kesiap ni hapan pej ban pentikena ba sibun ba ki an ge batun ko ya ga jinglong trai ga kendo kesiap kum ka MMDR ak idon kam ban penbej ya ka di donru ya ga jing temu ban tresitom ban penbej yo pun sam bat kejala asam bat ban review ru ya ga jing penbej yo pun sam ke India bat ke Bangladesh ni don ya ka jing temu ke basisha ban penrung no ya ka tin kasih ya ga net pra ka jimpua jongi ba ka meklia kan don no la ka jong ka separate kader kadi ka wei ne kimat ki jura ka bokia ni kwa ban pen klan chu ya ka riti semsa pa ba pangila setong ni don kam ya ka pre legislation consultative policy ni don kam ban pen dikena ba ka yin ka syari ke jongi kadi ban trikam like lut kan kanu ka jing muslia jong di bawah sarkar no boleh klaim ka yin ka syari ka balai lut dan ne klaim kata ka independent judiciary kalong ka ba halu kata ba ninyo yang ta ki hok ki jongi ha ka jala ka jongi bat ki don sibun ba ki jing temu ki ba ki jongi na bata ban kentiu ya ka yo ka kot na ta ban wanra ya ki lat ban roi ki ba fer ha ka ri ba ka jam ro jongi ni don sibun ba ki mat ki jura ladang sedang ban keren lut ki kita le sekan simpor ar kita la gentai di kentu ki ban sampai ya ka apil kom manifesto ki jongi kin sayo ya ki mat ki jura ki jongi ha ka ne ka ba Ardan uang ba dei tang ka VPP ka ba iya chat ban riau lat ki ki parti kin iya ja ka ram yu banong arpo teli kisnem ngala syakri ya dari ba ka riu de baw sen halang ngala don rengkat hakapor ba ka riu ka don kam yang ngala yeng ya ka ban yakun ban penyo KNP ngala don rengkat ba ki paj ba nong song senong ki basa kapor ba ka CAB kawan ngala yeng ya ka ban yakun persa ya ka akapor bang gidon kam ban pen kena ya put usam ngaladon hanta akapor bakawan ka klam sya ka pertei berakui bada ka jala niladon rengkat hanta di pila ban bu jingkeli ya sipun ke rei tangau ni gawe nga kapat ba Ardan ba de gawe so ba wan nombu jingkeli ya ka jing itri ga jonga nga it ya gari bat ngan ay ka ta ka jubab ndang ala let na ka ne pertei ho blei da ka jing sos kem bangala it bangala syakri ya ka jong gari ba ka jam ya ka ne ngan jubab ho trai no bu no thau bat ngamdon kanu ka jing artin hak badai bat ka jing it ke jonga ya kari ba ka jam ngala it ala ka jat bru lejong ganang tris sirhem nang mismat banang syakri kan ha bat kham janai la ka jong gari ba ka jam oromat yang bedi bot kan tong bola pentre na ka UDP lembaga RDA lenap kipet bah ka jing bom pat urlong jong ki mat ki jura ki babiang ka jing bom pat urlong jong ki jing dawa ki jongi banwanra yang ta ki an ya dari kadai namar bangim semlayo shu ya ki MP ki ban me na ki region party la kumba live san tili kisnem haka bayadai bat ka jing ong jong iba Ardan ngamdon kanu ka
ban panpai i am kwa hiru ban yania bat i hari tang kan ka wei ka bang skwa ban pen kan mau ya ga jingkren ka jong u ka ba ma u hi ul ong ha ma korwat ba ki parti thamai ke nompoi sano bat kata kan yen sapet ka parti thamai ka nompoi sano Nakaliang Presiden ke HSPDP ba kipi pangnyang kalor ganie ula bu cingkeli kelayu ba Arden manu bla thawi ka alliance bat balai kwa ban pendu eka ban job ikan election kadai bang UI number 1 ya kecing kwa jong ki paj ba ki parti rilum kin ya trelang bat kini tilang kata ka sur ka jam kata kabar pa kin the page ya ka mandate jong kecing ai ka vote share ha election bula dap ni ka atli ki parti ni la khain katno ke UDP kayo katno ke SSPD kayo kin total lang hantu ni dai kita ki parti dilum lo pai ba ang aging senia palat lailak ngul kosan hajari the vote share ki ay ki atli parti kamut ni we believe kamut ni ngai ba katu pas vote share ki nakwa yang ki parti dulu nang tapat ke jingdon jong ki MLA ba ki MDC dulu ki kumtahi de nang ta ka daw ngi ki atli ki parti nalor ke bangi penne ni pensa ya ke ketuka RDA ke sedang nalu ke snem arjar kan yukar pra kapo ke jingelam jong Dr. Don bat i ba aden basamai baki ong bang spirit and letter jong ke RDA katan kami ke rilum bangin yo ya ke jingsne upai ba bangin yo ru ya ke jingjok na ke jingsan ta kata ke daw ngi penne ya ke RDA ni penskem ya ka ni pen bahaya ka haringkat ka sur jong pai ba ibal ayangi ha election arjar pula nak ta ka yong ni saling ka sur pai ba bat ni yaitre yang ni bat ni krimen ru pai ba yang ai ka jing san ya kai ka baki ka san ha kini ka arjar pula hangi ka ni parti dulu ba panyang pidon yu bandong unong yalam jong ka VPP ba arden uang ba withdraw no ya kandidate jong ka RDA alor ke election kren jong ni orang ba dag burom hai jing sisa kata ka jing ong juki kalong ka bakten norim kaba ar pila bhaban kli ye ke mut yu ba pieseng ye ka tukar dia ke samadar khnyo banong ba ke jinon kami ke telang ke parti dulu kabalai kalong ba nimla ban khindo thala ye ki nongelam jogi ni arti ki parti HSPDP ngela san ko arti ki snam ka UDP ngela menta arti nyutli ki snam te finkali menta ka siya kata ka bhaba finkali kam bhana i namar ngi penne ya ka ege bagi nongelam jungi na baro sikat to kisnem kila aging shekrin ru ngile ka hill state patter ru menta kili ka atli ki parti ru kidai ko pajba o sene bolo borom bol ai ka mande ni respect kata but the question man ong ba ban withdraw ya kata ngas no doesn't arise ko kam don e banget bat pension ngi kata Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya